ka jingdon jong ki kenhon society ba pher ha ka dong ba ka thain ripoi kalalong shisha ka wei na kilar ai ka mai jam ikilong kami bar kumju iki khon samla hakum gane ka chu kurdu kam kru jam ka pamta manta ka sngi ka rayap ngar handloom weaver cooperative society jong ka shnong kodong hulu kabala tip kum ka technology entrepreneur development program ya ka program la pelong ha ka jingi trelang bat artli kitnat ki badi pe ya kum gini ki penta kita ki kenthop bi katanat state council of science technology and environment bar katanat Meghalaya rural livelihood society ha ka program la yo ban pli ya ka kor saiksai kabala tip kum ka aerosol spinning in solar power machine kat kum ka jing batai jong iskatri jong ka society ikong yaisha rambai ilo ong baka jingthmu jong ka society ban thiet ya ka kor saiksai ka de halor ban pensuk ban pen state ya ka rukom saiksai nagi nyang rendia ban muka shushu ila batairu baya ka kor saiksai umdan kam da ki bor jong ka light handrai ka ladon lupa da ki bor jong artli ki solar harangkat artli ki battery ki bakhlain kini ki artli ki battery ki de bakjet bat penlang ka bor ka bawan na ka solar ha ka sngi lawan ban sakhi bat ban play ka kor saiksai da MLA ka Umroi constituency uba George Lingdo nakaliang jong uni UMLA ha ka jing ai jing krang ka jong u ula ai ka jing ro bar ka jing ai man sim shushu ikino yalam ba ki du khot jong ka society ya ka jing treshitom ka jong ki bar kumju ulo ongru ba kum unong mi khmat jong ka thain unye le shushu ban panyo shibun ki lat jing ram ha ka bai de ba kini ki chat kam ha ka sngi lai don lang ru ban sakhi ya ka de ki officer jong ki tanat ki badai pe ye kum kini ki benta to kani ka movement kamai ha ba songkai sedang ya ka da ka rakyat ngar handlung viewers cooperative society ha usnam arhajar khat khandai ka jing sedang jongi ya kani ka movement kalong ban pen khiim bat ban penroy ya kani ka kamri khnyang thir ksai ba thanjan ha po jong ka bhoi rumbong CNR di blok te nadu bangi sedang ya kani ka jing kersiu thia ha usnam arhajar khat khandai yo iya ka jing kiu ha kani ka kam ri khnyang thir ksai ba thanjan namar menchua ngi duna ba oksai ka jingmi jong oksai ka duna ba kini ki than jungi tiki nong thanjan jungi kimla ban tre tai ki tre tang ki por balat ki por bi oksai henry nadu usnam arajar khat khandang yu ka jingkiu ka ka jingmi jong oksai wat menta ka jingmi ka long ba ngimla shu wat ban pendon kam tang ha society jungi henry ngidi ru oksai jungi sabar tikumba arpo du arsan kilo na uni oksai ubami ngidi kum sya ki wei pat kinong than kum sya umden kum hibun kinong than kum ikong keras im hapo asinong umden iba sa sim ya oksai jongi te henrei ka quality jong oksai ka jinglong jong oksai ubangi ngi penmi wat la ubun quality ka duna bha jong oksai jongi umpat long kum balong ki ksai ki bami na ki wei pat ki jaka jong ka ribhoi te na kata ka daw ban pen bahaya ka quality long for faster production and better quality ni wan ra ai kan ni training ha kan ni sni bangin yo ya oksai ubah but ban pen state pat ya ka kam jong ni persang ya kini ki solar spinning machine te ka jing thiet jong ni kum society ya kan ni solar spinning machine kalong rengkat bat ka advice na agriculture office na i sar ai ding do bat ru rengkat ka jing design ka jing trailang jong ka Selco Foundation na po Guwahati ki pen design ngi ka machine kat kum ka jing kwa jongi te ngi sa thiet pat kum ka society te ka menta hi kadang don hapo ka experimental stage ngi la banong ba ngi persang shwa tang artli te ladangi semba uksai ubha ka production ka biang tingin sanang thiet shu pat yaki niki machine khnang bakan longka jing bentoy yaki niki nong thir ki jongi namar kumbalong mentahi lada ka ni ka bathir takri kim la ban penmi sibon te kim la ban tre full time lada ki tre bro si sngir si spa tengka e kin yo te kemut kamdon jing bentoy yaki te dak bawan rapat yaki niki machine kan penklan ya ka production jong oksai tekan di society jongi ngidon ki member ki ba ri khnyang nang ta ngidon ru ki ni ki bathir bat ki bathanya ki jan te nadu bangi sedang ya kan ni ka jingkersiu jongi kan ni ka kamai ha basongkai ngi ladon kumba ars pa angut menta ngidon ars pa angut kita ki baya treilang hapo jong ka society nadu ki ba ri khnyang ki bathir bat ki bathany
Tenalor kene ka jing than chain kong dang don sadigi bibi pat ki chai kam ba shai le da kine ka society jong pi em ha society jongi hi namar ka dei ka hanlung viewers te ngitre hi tang ya kani ka kam tang ka baya dei bat ka ba riknyang bathir bat bathan bat ngi ya le ru ya ka ban pen kiu hi ya kani ka kam kum ka society jongi ngi la sedang ya ka ban yeng hala ki jong ki jat ngi sedang hi na la de ya kani ka kam te ngi kerpat ken ya ka department of textile ya ka ba kin phai lem ya ki khmat sha kani ka than ka jongi ngi la sedang ngi la pen im tingi kwa ban pen roi pat ya kani ka kam ni kwa ya ka department bakan page kini ki arts pa angut ki bangi ngi la pen im ya ka ba kan pen roi ya kani ka kam ka ba ki tre nang ta shu ru ngakwa ya kini ki khun samla ki bala nang la start ki jongi bakin phai ya ki khmat jong ki sha kani ka kam sericulture and weaving namar kani ka dei ka wei na kalat ban ai kam ai jam ya ki khun samla te kum ba long hang ni po bhoi rembong blok jongi bat hari bhoi baro ko wei kari bhoi ka dei kari ka ba ka jaka ka ba seiso om tang baka ayengi ya ka don kata ka maryang ka ba seiso ka khendeu ka ba sebo henre ka dei ru ka wei ka jaka ka ba long very fit ka ba ka climate jong ka long ka ba biang ba ban riu niu knyang rendia bat muka tingi khot ya ki khun samla ki balanang la start ya ka ba kin phai ki khmat jong ki sha ka ni ka kam sericulture and weaving ni jong ni ka dong ka thai ki ni dak to ki sharia ka bo yo government ba kum no pa unta pila pin pa cha ko sei ba sisir di bawang ki sharia sisir di bawang kalan piru pila mun i kam ki jang jong ki dei mana ai musim su kolong antrai ki obsesi ni kin ko ai ba ti pa pre jong ni ka lockdown hampir jom kita tujuh kini kita ngelakon ya sebuah online marketing, membantu ya kini ki sabki pom juki bantu ki mag juki wan hati resan juki internet resan juki board komputer ke bawah percaya itu. Omta nasional babun bagi beliau ki balacir ki jai juki dah tu juki persian berkam tambe ya kita beran ngomongi ya tak syak bawa kilambu kerana ya mah. Berpedim ya ini ki ma ki jupi lembar di kerteng jom di kanong kathain ka ba ruspa ka ba learn history ka ba kerbang ba khamtam ka ba la ban ai ya ta ka burong na om ta kilongi mong san jom di kanong kathain sang dunia senang ba pinian sampai hakeleng jom ka sociolog hakeleng jom jela kini ai waktu ya kaya raya ma ya kata ki lumpot poyo hendrai kita ombai ya pi all raya ma nilai ki jan jupi nilai ki ma jupi kecil tu isi tom jupi jin kut jumbo namar ba tani kembali ju ong berbol kadang dei tak kecil sta ni pat ni kut handi ba na ni ji sedang ke bangila na dei ki ke bangila ma ke sistem tam rada minta play poi kan ni ba nang ni se kemat lai ke bersih ke dei jupi lada pi yang minot top me bersih na ka Bangun tiu yaki eki bapi angur kaki ibu jumpi kayo kokon kabelah si khamtam na kabanta banra eki muntoy nang tilungi monsel ki khur ki jumpi kaporthei ka bakudu kam kudu jam kan ni ka pilai i babun ki khun somna bijuni lagi ni dong lagi ki shom ya le ko pri situ sabar berdai marwa kam jam ngai tam sujai e gopi hapo si klima ya hapon khai yang sala jumpi dari ini kelompok ini dijuni dibangin hak wansenya korban. Ada nilai pernah seluruh dan dari mana kau percaya kepan bau si etah dia baru ikut dijuni kin hapan pai sejumpiye. Nah karena orang ada jelas dijuni kamu dapat kebiang, ada kisah dijuni kilom betul, lada kehidupan dijuni kibron kita gila tiban air jika siaran tak kilongi monsel dijuni, nanti kejinduk kanang itu kejinlah. Kejinduk kanang iban yaki kon samla orang lagi nang start penuh deh hangni nama nyong terempai kijungi kiri kong santa bangile belim kita gizi angut dari situ sitong kumbo play ai mo sel ko bangite kalong na pabanta bangin ala alati yaki kon kijungi yaki longi musal kijungi bat dari situ lah dia kung belajar dimut na pabanta ko department ni don Asia semi hangni hadir mga ikut society hadir balai syong bagi babun bagi SSG juni nama kumbai tu iba
sistem mentang dalam kemasan sepat di society blok tu ni sedang tak nyopra but now sedang ada katra bagi sang wan mana hal kam bagi bagi ini tradisinya sedang menyong baka senadi department pembaik baka MSRLS coba nasusi kita dekat lah ni lagi macam borba ya kali kita bertanya juni bangio na kita ginyo kili society bangio hal kita bertanya mentang dalam kemasan sepat bagi aktiviti joki ikam joki peni kipera dan mendin ini dia saya mesti hantai po mobri I way to society omba ni kwa jika siang nak bertapak naik training ini bangin sinamo berti tidak komor berjalan ini pernah lagi ke kubur si bak syuting bangin I society dunia kita bawa apa ai training nak untuk penuh ban usna memberti